Narumpayu Neoskum, ka channel ng Daki Padba, Kabriyo Nyotar. District Magistrate jangka East Khasi Hills District Shillong ulapin mi hapok ke kendon Shispa Andre Polai BNSS Arhaja Polai ya ko hukum kabakhang bankit banbu nede nisa miki dokha belawan rak BA na Bangladesh klaim ki kot kisla ki babiang daga bapendan kami kinu ki kali ki jahat ki ling ni ki kenhon ki bapen poi ya ki dokha ki badan keti hakum kini ki kam BA hapok upur usam jangka East Khasi Hills District kin ngat hakajing pencitam ka bae ya kani ka hukum lapan mi halor ki khubor balayo bagajing shalan bean ya ki dok khana Bangladesh kaya ilang ba kilenti khaput baper kilenti wa ki surang bat ki jakayo hapok ka jela bat kum kini ki mar bean ki la bandrung syapok ka district ilang ba kilenti baper syu kum kani ka jing shalan bat jingrung bean ya ki dok kha pemdan kendon kalong ka jing pen khen ya ki kendon jang ka custom import export bat ki ki kendon bayar dai ba food safety kentup ya ke jingla ban wanra iki jai dokha ki badan jingpang ni ki balakhang ka hukum ka ongro bakum ka ni ka jingde ba jing sam bi an khlem da pet benia bat khlem pen shisha iki ni ki dokha ba wanna bari ka bo jingma ka bakrau ya ka kot ka khia bat ka jing kho jing suba jang ki pat ba ka kta jur ya ka jing shngan jang ki mariang haka bat ka wanra ka jing do nang haka liang ka yo ka kot ya ki nong khai dokha ba ya hok bat ka sarkar jela kinu ki brio ki bapen kenya kani ka hukum insya pensitam kat kum ka section asba apolai jang ka BNS araja apolai bat ki ki kendon an ibaya dai kan thop ya ka customs act foreigners act passport act bat ki kani ka hukum kan te kam nak mado berhaduk bandami da ki pat ki hukum